kublai pi baro shaka thup khubor jungi kadan Bosco Media Network. Kimat kiba kongsan mentaka singi kilong. Ais ngobha ka KSU Maulai da ka Yingshong haka Kong Regina. Ujor ka HYC bamwan tikna u Labor Inspector ha Office Motion Road Block. Lapan sange ban penlong lempung Shiksha Sanskriti ha Nehu. Ban Ujor kirang ba shnong Rezubel para ya ka jingjot rathai ka surok shnong. Tomentai ne pai shaki khubor ki bakhambnya. Shibenta ban rakhe ya umau mer jong ka jingya lenti ba saupo riu snem jong ka Khasi Students Union KSU hakasngi arpho tarik uleber laiti ya ka yeng shaka Kong Regina Jerwa ka ba shong basa hamaulai nongkwar. Kania ka long kemi ka imsngi de ka kambelasngi bat pendap penbiang ya ka yeng ka sem na ka benta shipho ngut ki khun. Ya kania ka long yeng la ya rap ban penshna yeng de ka KSU Maulai Circle bat ya ka jaka la ai ngobha de ka Kong Streamlet Kharbhi. Ya kania ka yeng la IT de General Secretary KSU CEC Samla Donald Thaba sha kania ka long kemi ha ka jingdon lang ki wei pat kinong yalam ka seng Kinong yalam kaseng FKJGP, ki longkme, longkpa na nongkwar, bat ki marjan marpa. Dakabangi kap yunu ban di pernah ma ya kani kayeng on pleno baron IT no hay Kong Regina Jerwa. Hado kata-kata nomor buat kibabun kembang orang mana kita research projects kiba mi keleng-keleng ru kipeni bakata ka per capita income jong kejela Meghalaya kadi ka bah hatrai du hangni hapori India ka per capita income ka bahetam hapori India kadi ka Goa bat ka beritam kadi ka Meghalaya kay kita ka per capita income kamot ka balakin tulum lang katnu way ubriu uyo ban kamay kaji bat habaong baka per capita income ka ba dunatam kadi Meghalaya kamula dingiya na yan nujor bat kawi baro ka ri India nrito niya nujor tangani at sa taylam mengiru ngilawan sa traido hagipor hundayan tay hakapor badang sensari pareng bat swagi pareng ngilong kata kari kaba tuit kadut baka ngam ikayi ngi pateng bat kijay beriu na po selhet bat na po ritor na po Guwahati ngi long gibriu kibabit babiang ni pahu pahai ndre higini kipor ki bamantapan ni bakat nang migisngi kata ka jingduk kadang yai ban nakapor kadang penhiar arsut ya kajak beriu ka jungi mat ka jela ka jungi kai ka ba kita ginong mi khamat kinle nam ta kari ka jek beriu yui ba atang suladan kipor election dalajan election ini ki politicians ki yang ha jaka bikin keren yagin kita ki issues ki balong serious ki bakta si syai ka jela ki bakta ya ka roy ka kiu ka jela ibakta ya ka jingne terpang juga ri baga jek menriu ya bun kampan ban banyak birya banyak keren kai banyak keren jokes ngalong ipila da bikwa ban keren jokes pen KM biang ya ka seng birya fasil na kasbuk katu ga di garansan benginya keren tamasa benginya kentho ginya ben ginya keren kai we lada bikren hakakam politics keren ndak benta ka jingba juga ri baga jek menriu namar dailing ba ka jongpi hinong mi khamat iwe ba kejela berokawai kelum kalak ban kiu ban lesi kata kapir kapita income ke jungir ban kiu ki parado parasab ke jungiru mdesu tambakin suap song haki yang wai ndrikin yo ki yeng kisam ki babha kin yo ki kam ki jam ki kamai ke ji ki babha kin yo kata ka quality education lan kata ka puli ka puti ka babha ban pengkut ki jingkerang ki jonga sasisin ngai ke jingero ka bakarpang ya ke KSU Maulai Circle Berok woi ke tim habo ka jingalam jong samla biang bor paliar
bu samla edi malingyang bat kumjuru ya ikong streamlet karbi ibla ai kini kejaka bat ngakit bok kerwiang ngakur ku kerdo ba ikong Regina Jerwaru ineng yai kiu perumpere lengba kani kaying bi la ban ai ke jingmentoy ke babha la ke Kaseng Nyotreb Youth Council HYC Motion Road Circle. Haka jingyalam jong samla Los Bingnal Lingkoi President bat samla Bante Lang Hujon General Secretary mentakasngi kilalet yakendo yau District Labor Officer West Khasi Hills District ban ujor halor ka jingbam wan tre testa u inspector katanat labor hapo block Motion Road. Yakani kaseng kelalap haka jinglet jurip ya ka office jong ka inspector of labor block Motion Road Dangshan haka ba lalap ba haka te ka office ladon tangki staff kaseng kalapan pau ya ka jing sngokhia namar ka jing bamwan tre tikna jong u inspector haka ne ka office ka balawan ra jing ya ki paj ba nong shong shnong kamtam haba kidon kam haka de ka office kumta nakaliang jo kaseng kalakar yu district labor officer baun tuklar lem yakani kakam khnang ba kipaj ba jong kadong jong kathan kin kham suk bat kan airu ek jing shakri ga ba kham bha bat bajanai hakani kathan ba kham tam ngidon ka jing lengo ba kate office ke bang apo jong ka mo chujuni ba walai juri bunsin ngim samalap ya inspektor ba chat ek labor thi Motion Road ba udon shong hapo jong office baru ko don ka jinglengo nak leng jungi habang le inspect ek office sang thi hapo Motion Road at the block ba uni hakane ko office ba watang ka sangbot ka ba ban pun itu ka sabar pan tepul ki pa ya ka jingdon jong kane ko office sang thi hapo Motion Road him semalap wa ya kane ka sangbot ro te nakleng jungi hadin jong jing jurip jungi lapun sen ya kane katana trikam hadin katang le kendu ya ki stop ki batre hantu la kli ke jinglong jingman ba klethu ba une upsar labun bunsen juwan tre hapo ha snat trikam ke badanta ha lengba katana jong kalibor thi Motion Road bat le kliru ek jing bomdon jingwa nam ta sangbot ban tep ki ba ki lethu ba lada ken kam don jingbot ban kin chuwa tang kata sangbot namar ban nakling inspektor usim natre ban tre hektu jaka labun bun kipor ba kum juwan tre kum ta sham jing nam ta ba te kum ju ha kan kasni kum ta nakling jungi cham khun tang kata naman suthu ka jing jungi kadong ka than hi ko wei wan ka du ta ya u inspektor jong ka libor hang me po nongstoin rai namar ba kadon ka jing don ki program jong u ko ma ker mi samla su banyo bane kandu bai yubu no ka jing tho akhma jong ki staff jong u banyo ka receipt nam den jong ki ha ka jing kerpat nam ta ban ong ai ha ka bade bat une ba pet ya ka Motion Road ka jungi dambar ba ni iba ulale sting se ka ba palat kum tang iba kinung ki pajba jong ka dong ka than jungi ki ba don kam kham tam ka ba kum kini ki sni jungi mta ka ba ni don kam yang ba katnat lebor kembang ii ka snat rikam ka jingdon kam ka bangyo jing mentoy kalong nadu kelas 1 ke ba ki khna ki balaj ki badan don ta deng ka jing puli ki ba dab register lade ki kmi ki pa ki register nang ba ka labor department nang ta ka isram kum ta terter ki banyo ka jing mentoy ka kum ka scholarship ka ba ka jing puli joki ka balom nadu ki kelas 1 ti kum tang ii ba sibun ro ki jing mentoy nang kam tam kilong kmi ki ba je ki jing accident sibun ki jing mentoy ki ba yo leng ba jong ne tanat labor nrei ta ka jing bom sim khia jo ne upsar kalong ka jing du nong ka kraw si ka dae ka do Motion Road ka wei borok ka wei kum ta ngi wan ka du hang nim ta ki ka pat ro kham tam ki bat dei pet ya na kum ta jong ka man puar po ka Motion Road ni ba kin sub ha ne problem ban pet ya ka jing khia jong ka dong ka thai kham tam ka ba kum ki ni ki upsar ni iba teng ki shuwan sim kabu ya kadong ka than te kum tang ikan tu ba lada kimon ban trai so ba bana trai smart kum ka kam rei lada kimon ru yak ta ngem la bun ong ai Hadin balayo jingtip baka Department of Hindi jong ka school ba North Eastern Hill University nehu kan penlong ya ka program Shiksha Sanskriti hakane ka university haka arphuwei tarik ulaber
Na kaliang ke HYC Maulai Circle, kala let kendo ya Head of Department HOD Professor Hitendra Kumar Mishra. Ubadeiru organizer jong kate ka program, bandawa badai ban pensange mardor ya kate ka program, namar kade ka jingtmu, ban wanra ya ka rukom nget nyam Hindu. Habakran cakilat pathai kubor, na kaliang jong usamla, bapen biang wriang, uloong, kajing pensange jong ka seng, kadai namar ha kate ka program, kadai kabaladon bentalang daki dikot ka RSS, kaba de ka kunhun jong ki reu shit niam Hindu. Uloong ru, bakat kum kajing tumu, layat ho UHOD, kadai ban kentiu, ya ka ketien Hindi. Hendrai, haba pekpan, bun sin ki agenda jong ka RSS ki ju sedang na kabaret bat suki-suki kin sedang ban penrung ya kan niam hapo ka university ka ba nakaliang kaseng kamla ban pediang. Kat ba nakaliang jong organizer ulak kular ban pensange no lasai ka singi bat nakaliang kaseng kalaong balada ki organizer ki syukur ya kajingkeran kaseng kan sasyim daki weipat kilenti. Mangkang yung program ka banlong lasay ka program ka ba yaday bat ka RSS affiliated program te hakum ju kani ka university ka secular university minta ka jing ra kum kini ki program ban ailat iki menta ban ailat iki bikin wan yu ban pelong ni program kalong ki ka bangi ngimla raman ailat te haga jing keren ka jungi bat u HOD jong ka Hindi department ba long way niki organizers jong ni ka program ka ulak kubur ba un khang no ka program ka ban perlong asai namar ba kinong keren kinong keren ki ba affiliate ka RSS kata ka ini ka organization jong ka nong shit niam Hindu but lada kumnu ushat kalai ka kitien ka jongi ngimban si mensim senjam kampen weni kat di jongi ba de nakaliang ka jongi ho ni la yawan liyo jing tip mentau tayo ba Hindi department ringkat bat ka RSS mo kanika organization kimot ban penlong ya ka program ka bekerteng ka shiksha sanskriti de kani ka program ka day based on bait haka education ma kadi ka ban wanra promote ya kani ka Indian modern literacy language nei de pindapet bapat kani ka shiksha sanskriti kadi ka education cell jong ka RSS de nakaliang ka jongi nak HYC mas nyo jing tip ban nakaliang ka nusungim nginum ailat kumi kini kijat program ban penrung namar ba ngitang su ailat ini program kila ban brainwash yangi ma kumenta bingirung hatu ki ong ngi ba kadai ban wan promote ya kani ka ketien ma ka hentam ka ketien khasi de kidi kita fi kin brainwash ngi kita kidi ki jat kemtien ki bikin ong ba kila ban ong ba ngi ba kim lilai ini program hendrai pendapet ma agenda jong RSS kan sedang ba na ibaren kan ya kum mau kondon mon ubaren ter kin sala ban le ka behe namar ba pi ngitang so ailat khamtam kani kadika university ma ka central university bat bun ba kena puli kemudian ni basta telada kani ka organization RSS kala la ban pendrung ba hakli jongki ka agenda ka jongki tu mo klasuk ti ban yo ban bat hakti ya kri ka ban riu ka jongi dan kalian jongi la berngam tinge nila ya keren tinge ba dalilir imsha ini ka program bakan pelong mar pendepet ba nei akor kum ong ka jongki baki ong ba kamde program RSS pendepet ba ki organizer jong kani program kum utu atul katori itu ude sekretari jong education cell jong RSS ude main organizer jong program ka banlong lasai de dina takadaw manginginum sya dalileru ban perlong de ki ong ngi bidan khasi ro kidan ki khasi hatu mai sya invite de hendrai bai tang bakidan ki khasi ngin sushim sting no kanum lok de nakaliang HYC ban nakaliang kanusu nani syakmat iki program bakum kini ki jan ila de bekren manginum sya bat lada mut ban perlong ini ki jat program nei kide ban konsol shwa ya HYC mulai circle bat ringkat ru ya ka nusu bakanum dan ke aka kabayadai bat ka RSS agenda bahkan num la banwanra ka RSS agenda hari jungi nomor ngitip baik baka jela ka jungi kedika sekela kirang ba nong yalam shnong ka Rezubel Para North Garo Hills District haka arpo tarik ulaber kila ujor sa executive engineer PWD
halor ka jingsa teng ban pendep ya ka surok khaldang babu para khaldang songma kabalamang iwei pon saupusan klur tengka ban penbha ban siang rong nadu usnam hajar phuwei Henry hadu menta kani ka surok kala jot rathai bat kalabu yaki pat ba haka jingjenjar haka let kawan baman kasngi Kinong yalam shnong kila kentu ya u EEPWD ban pendep kloy lan ya kani ka surok shwa ban wan kalyur knang baki pat ba kinlat na ki jingjenjar haka kit kaba bat kalet kawan Ki pulit thwet nong khayi drop Anti-Narcotic Task Force ANTF East Khasi Hills haka arphau tarik ulber kila yokem arngut ki breu ki bana jala Tripura kini arngut kilong u Joshua Khyangte laipun riusnem u shong usa ha aizol Mizoram barka jaka shong menta u ai haka shnong dam chara North Tripura but uwei pat udei u Joel Tripura arpun riusnem nashnong kacha hichara dam chara North Tripura yakini ki arngut layo kem na Happy Valley ki pulit na Madan Riting Police Station haka jingalam jongka kong nong dahar MPS kila kem bat kurup ya ki drok na kini ki arngut ki nong khayi drok bashirkei ka kong sanra nong dahar MPS kala shimti ban tokit bnia yaki kat kum ki kendon an ki bayade barkani ka kam khayi be an ya ki drok na kini ki breu layo kurup kat wei tili ki jingbu sabon ki bala tep da ki drok ki bakia shispa lai pu khandai pon khandai pu program ka wei ka Aadhaar card ka wei ka pan card ka wei ka mobile phone ka wei ka kali Tata Sumo ka badon yo registration number ML not san N not san iwei san ki jing tokit bnya kidang ya chaprang halor kane ka kam Kijing thwet badjing up ktem jong ki BSF hakaput India Bangladesh ha West Giant Hills. Kelasai so haba kila yo kem bat kurup hadu lai spa sanpo bilor ka dawai jerho pensidil bat kat nyau hajar kilo ka shini baki nong khayitu ki thmu ban shalan sha Bangladesh. Da ka jingpet ngor jong ki BSF lakhang lad ki nong khayitu ban pashat yakini ki mar sha sheliang kaput. Ki BSF hadin makila yo jing tip na ki sentiat kila pen up shrib ya ki nong khayitu ha kapur ka West Giant Hills bat kila yo kurup ya kini ki mar kat ba ki breupat kila yo lat man pet karat shaklau shabatam ya kini ki dawai jerho bat ka shini la IT shaki pulit custom ki badon ha kane ka jaka banto kin benia ka jingwan ka election Lok Sabha kala penlengo bat penleng a ya ki babun ki nong yalam jong ki parti ba pher ki bala sedang ban rengkang bat rengko nakawe ka ktem parti shakawe pan hakane ka kenti kasem jong ka United Democratic Party UDP Haribhoi district la sakhi markhmat da ka jingmi no jong ki nong yalam bat ki nong ketkam ka Ribhoi district ba kenthop ya ki nong yalam ka central body youth wing bat women's wing Kinong yalam barat ba jong ka UDP ki bala eno kam menta kasngi ki kenthop ya uba Donbok Khamdet working president UDP ka jela uba dairu u president ka UDP Ribhoi district uba Rafael Masar chief advisor ka UDP Ribhoi uba Rangkensai R Makdo advisor UDP Ribhoi kong Queen Mary Rambai joint secretary UDP state women's wing
ba Bolking Star Timung, Auditor UDP Ribhoi District, ba Watson Karkrang, President UDP Youth Wing Umsning Circle, ba Jeffrey Kamdet, Joint Secretary UDP Youth Wing State, ba Prosper Dorpang, Secretary UDP Youth Wing Ribhoi District, ba Rajas Lapang, Working President UDP Youth Wing Ribhoi District, ba Richard Moksha, Vice President UDP Youth Wing Ribhoi District, Samla Kit Dorius Dekar, Vice President UDP Youth Wing Ribhoi District, ba Johnny Marbanyang, Finance Secretary UDP Youth Wing Ribhoi District, ba Prilston, Support Secretary UDP Youth Wing Ribhoi District, ba Moonstar Jarang, Assistant Secretary, Sport Secretary UDP Youth Wing Ribhoi District. Kentup ru ya ki isi member jangka district ki ba kentup ya uba Bishnu Roy Dilar, ba Henry Mukim, ba Ribor Makdo, ba Kirshan Lengdo, ba Sebor Nongplang, ba Elevenson Makdo, ba K Wonderful Kumded, ba NG Rolling Mangu, ba Browell Makdo, ba Walman Sujai, ba Billingstar Silyang, ba Kiswell Langi, ba Lucas Lingdo, ba Hetsing Limpoy, ba Brancis Shadam, ba Wanprang Shadam, ba Shlur Kumdet. Habakran Shikilat Pathai Kubor, uba Donbok Kumdet, Working President UDP, Hakajala, uba Deiru President ka UDP Ribhoi. Ulayatho ban nakadaw bagi kwahi ban ino yakikam hakani ka parti, kilaray ban mino naka UDP. Kam don kadaw persya yanuru ulaong. Cakap. Bila si pun fi barok, dan kong yang akan pau ya kajing dokumen sultanan, bani kenduk nak kalian jom fi lat patai kubur mo, nak kalian jom ka press media di dalam hal ni. Rengkat lang bat kini ki para nong kitkam ki nong tre jom ka parti UDP, ki bahap apa jom ka Ribhoi District jom ni. Pat kumjuru ki belong ro ki nong kitkam ki bedan lang rengkat hang ni nak kalian jom ka District UDP Ribhoi District. Batru jongka Central Body jongka UDP jongka State Meghalaya jongi di nganam jar kerteng we barok marba kan simpor ini mo di ngoi hangne gidon nak liang jong ka kindon la ke wings nalor jongka jongke rangba ngidon jogo women's wing ro indon hangne kinong kitkam ke bakman nang tangidon ro kinong kitkam nang kaliang jongka youth wing ro kidon lang hangne bat kini kinong tray kidai kinong tray badan haga district bat kumjuro kibadage kinong kitkam kinong tray jongka youth UDP kibana jangka central body room ani kumju tingidan hang ne kaban panpau hakmat jongki parlok prajar ke para nong sinong bi jongka dong thang Ribhoi bat kumjuro jongka kasi jengtiam Meghalaya brokoi ya ke ka jing tmu bat ke ka Sinjam ke bana kalian jongi kum ki paran kitkam kinong tray jongka parti UDP hapo jongka Ribhoi District kentublang bat kinong kitkam jongka Central Body jongka UDP hagaba ngi la shim ya karai ya kaba ngin data mangila shim kara bangin resign no andring la ya resign kum kinong kitkam ki bakmat jongka parti UDP hagaba ngi la don lang ka kerteng jongki kinong kitkam bat ka designation ka post bakikiban hapo jang parti hakini gisnem kipor ki balalek di ngi kwa ban pensyai hang ni ngi namburi ya ke ji shisha mikren kumagalong ni kwa ban le ki berhaba syai habashit witip lang bat kamdei ban long bangi ni shi magene garai ka rai ke klung kena ande ngi la shi magene garai de bangi perkat sani ba ngi la ya kren ngi la ya kendu ngi la discuss hadin bangi la ya kren la ya kendu la ya kren la ya Shim ya karai da kawai ki jumut ba ki kito ki bala seng dei ban mi no na ka parti UDP tingi la ya sain lang hang ni tang kinong kitkam ki ba kaman ngam ong ye kinong Christian ken da kinong Christian ki don la dai kan ni katang kamat kalan kata shushu dai tang kinong kitkam ki ba kamat jong ka parti hapo jong ka youth wing women's wing ban ka leng jong ki rangba hapo jong ka Ribhoi District bat kumju ki badai jong ka state ki ba ki badai nang ne na po Ribhoi tingi la shim ke negara bangila resign no kebomot ba kajian day jengi bat ka parti UDP kala kut ngado mantakasi di kata kolong bagi ku aban pensngeu
hakmat jeng ki pajba bubun lengba jong kane galat hai kubor ma jeng ki press media ngim dan kono gadau ba shimet ne ke jede bat ki paran kit kam lah jede bat ke district ne ha jede bat ke state UDP kinong kit kam ki ba khamat jeng ke parti ngim dan kono ke bangi long offended yanon no ne kam dan kono kata ke jeng se persyamo ke bagi ong ngia su tunat ngia i ngi buram kliang iwe ngia trei bha ngia lep ha ya ke kam mangi yaki bat maki yang ngiru dan dai kane kalong ka sinjam ke bangi sim nama da ke bangi perkhat na ka menta kalau we jong kane ka dong ka than ka ri ba ka jak kan ri ka chingi kumno bangi la ban trei ban ya don benta na ka menta ki ba khamha ki bon ra na ka menta ka bit ka biang bat ka bha ka miat ka roi ka par jong kane ka dong ka than jong ka ri ba ka jak kan ri chingi de halor kita gidau ki ba ngira sim kane ka rai rang ba ha ka bangi la ya put jimut lang ba nilai sign lang ba nilai mi no na ka parti UDP naduk menta ka sini ha ka ide bat kane ka parti UDP ngem don issue te na ka liang jongi kita gibanang sa ha pa parti UDP nginam pen bor yaki bakin wan ban dia so lang mo and but henry na ka liang jongi ni shu ai kublai yaki bakin sok song sai mo kini ko yakia kini bit ya biang kini ya roy par na ka liang joki di tangi tang cibangi dan penpau na kaliang jongi kum ki paran kikam kinong tre jong parti UDP hakmat jong pi ke lengba jong pi kum ke lat patai ke bor se ki pejba nong sing snong bi jong gane ka thamri boy jongi bat kum juro na kum ta ki paran nong sing snong jong gane ka rikasi jeng tia ba gejala me kaliang jongi ba na trai tang ki pambian kulesun kata ya mentang impar la bano nomor ba ka syong ngin se perkhat pade ke ga ba mi nang ni na ya selok lang ya perkat marsua hadin ba shwaban mi bangini sim shwai kata karai kata kamla melong ke jimut bidan lang hang ni perlok ngimla banong kata ini saya perkat kum no min le syai ngin le laning ngin shu resign la kut ne menang ban ong ni kata Kinong ya lekai jong ka Megalia haki lumpung ya kun ba pher haka third Northeast Games kabadang yat menta haki snong han Nagaland kila yokur arpu arteli ki takma ki bakentop arteli ki takma ksiar lai teli ka rupa bat khat nyau teli kirnong kini ki takma balakur ki rang bat ki theya le kai ka jella kilong habakut ka sngi ba ar jang ka lumpung kani ka lumpung kan kut haka jan miet arpu lai tarik ber dak jingshat bat ka put ka tem ba shongshit haka jingpen wai pat ba closing ceremony ba shongkun Badak itu ki kubor gila poish kabakun, tak hadu bangin daya syambiang kublai shibun.